Kamlet koloi ki shenrang bat kam sa aslam ki kentai hapertai. Ko play shibun epic subscribers baro ki baju so to ban page ki video sa ni channel Storyteller London is one. Ladangi pai keleng ki shinong ki tau. Hapo ri kasi penar. Lani hapo ka jelam iklia. Ngisem baki kambun ki bayap shua. Ki deki kpa ban ya kekemi. Bat ni labru ki bakambun ngi kendo ya ki temen kentai ban ya ki temen shenrang. Ladangi pai pat syakiri ke pertai. Barok ka population bun ki kentai ban ya ki shenrang. Laj no tang hapo rin dia jongi. Ladangi pet ya ke population jong ki kelung kena ki bun ki kentai ban ya ki shenrang. Lada ken ya ka jingyap jong ki kelung ru kam yap buon ki kelung shenrang ban ya ki kentai. Lada kenya ka lifespan ru ka he jong ki kentai ban ya ki shenrang. Kum ka nuksa ha Amerika kat kum ka research la ni ka study jong ki start wat benia loong ba ki shenrang ki im nyo pun rusnam bat ki kentai ki day prap waisnam. Ladangi pai shiki klamru ka jingyap ki buon ki shenrang ban ya ki kentai. Lada pai shaki nem sniuru kalong hi kaju kumta. Lada pai shaka jingyap tangan lane klembam klem klem di ki kamyap koloi ki shenrang ban ya ki kentai. Ladangi kenya ka jing mensau accident. Lada kaju ka jing mensau kamlat imbun ki kentai ban ya ki shenrang. Lada kenya ki jajing pang ki shenrang ki kamyo ki jingpang babunjat ban ya ki kentai. Lada kenya ka jingpang bampong ru kam shan slam ki kentai ban ya ki shenrang. Lada paish pangkas ni dopat ki kam ring stikloi ki kentai ban ya ki shenrang. Tangbah ka jing yapat kloi ki shenrang ban ya ki kentai. Dan ki start wat benia ki baong baki kentai ki kam sultanat ban sumar bha lada pang kumta ki kam imslam kat baki shenrang pat ki kam le menti lada ki pang la nistom. Dan pat ki study ki baong bau shenrang uyap koloi namar bau diskret di kiat. Dan pat ki baong ki shenrang ki yap koloi namar baki trestom treborba bat ki kwa ban le jubor ya kanu kono wat lada kim kot kabor. Henry ki teibaro ki day tangka study ompat don kanu kono ka jing batai ka bati kena na kaliang jong ki start wat benia ka Albert Einstein College of Medicine kalap baka protein level ka kalala ni change kam step jong ki shenrang ban ya ki kentai. Kawai pat ka study ko ong baki shenrang hadin kan ribusan senam kidu no ya kata ka antibody producing B cell hakasna kat baki kentai pat kim long kumta long ru baka memory jong ki shenrang hadin kan ribusan senam ka kam telot ban ya ka jong ki kentai. Kani ka jing ya pher jong ka jing im temen habdang ki kentai bat shenrang. Kamdei ka daw ko thamai Henry kalalong nado badang long ko pertai. Wat ki start wat benia la ni scientist ru hadu mentaki patla ban ai ya ka jubab ka patikra halor katei ka jingli shibun ba ki ba study ba le research ya kani bat kidang ya batai halaki jongki jingshem jongki ompadon ka jubab ka patikna. Kawai ka study pat ka ong bala daw shenrang un penduna ya ka jing shongka ukam im temen. Kawai ka jubab na ka jingyit benia ka ong baka kentai ka kam klan bor ban yu shenrang ka jinglong kentai ka kam klan bor ban ya ka jinglong shenrang sex. Kumta perlok ngawan ra ya ka ni ka jing itu kana namar bakat syabang ayat kat syabang apoy hakanu kunu ka shnong ki temen ki kambun ki kentai ban ya ki shenrang ka kemi barbor ka kam imslam ban yukpa. Next
If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it best storyteller, London.